Ke National People's Party NPP balam khamat ya ke Sarkar Meghalaya Democratic Alliance 2. Hadian ke jing merengam jong ke Voice of the People's Party ban mi pat sesurak namar ke jingweng kam ya laingot ki officer ke Meghalaya Lokayukta hakan nok pai sengi jong pratek kula lingkot arja arpusau kalau pensai pat ba ke jingweng ya ki kedai namar kat kum ki kendon ke Lokayukta Act. Haba pensai sekilat patai kubur nak liang kinoi lam ke NPP berkentup yo ba HM sang pliang ringkat ke Dr. Maisel Amperin Lingdo ke Menteri Beri Kemi ke tanat ke koj ke khia jong sarkar jela ki laong. Baki officer ki bala syak weng ki dei ki bala sutung sipor bat menta ke sarkar kan thung dak biat kat kum ki kendon bat ki brio ki ba ompat song thaj na ki kam jong ki. Ki laong bana ka liang ke sarkar jela kam dan lenti ban tuklar ya ke kam Meghalaya Lokayukta bat ong ru ba ke sarkar kam la ban muslia ya ke jingtrai kam jong ka bat kam don jing tuklar na ka office Menteri Rangba Kajalla. Nakaliang party ngikwa ngilayo iya ke jingyatai ha ki katukat ni ki social media halor ka kamat ba kadon ka jingyatai ba ong ba laweng ya ki officer jong ka office jong Lokayukta namar baladon kajing tuklar na kaliang ka office jong chief minister bat kumta teter bat ladawaru ba deban thung biang yakini ki officer ha kani ka office Lokayukta na kaliang ka party ni kwa ban pensyai kumni ba katkum ka Lokayukta Act ka arhajar khatsau kadon ka section shipho clause R kaba ong ba day bandon u secretary jogalo Lokayukta hakarang u secretary to the government of Meghalaya but kumju laong ru haka section 10 clause 2 ba de ondon u director of inquiry but u director of prosecution Bomde ubade long not below the rank of additional secretary to the state government who shall be appointed by the chairperson from a panel of names sent by the state government. Kata kade halor director of inquiry but director of prosecution. But halor ki ito ki officer armut ki ba day ki inquiry officer lani ki day ki investigating officer yakiru laong katkum kamne ka act but for the purposes of assisting the Lokayukta in conducting the preliminary inquiry under this act, the officers of inquiry wing should not be below the rank of undersecretary to the government and shall have the same powers as conferred upon the Lokayukta under section 88. Te kajing pensyai matasi kalong ba yakini ki officer la weng no namar ba lathum yakito ki officer lainut hausnem arhajar arpo ar ya u director but hausnem arhajar arpulai ya ki officer inquiry laweng no eki namar ba katkum ka at ladai bantum katkum ka procedure balabo katkum ka ne ka an kajingthung yaki yang itu impor kalong kum ka interim measure baka sarkar kalasim ba ka office chong ka Lokayukta ladai ban penya no asya de hakatu kapor omsum layo yano no ki officer ki ba ibit ban pha on deputation sha kani ka Lokayukta office de nomor kata-kata latho sa ka home police department balayo yakini ki officer ki bala shong thai Hendrai kat kum ka an ki ong bat kat kum kani ka Lokayukta Act la ong ba ombet ban thung ya ki brio ki bala shong thai Hendrai kum ka interim measure tang ibanta isaw banai san banai layo ban say yakini ki officer na ka home police department but how banai December 2000 apulai ka sarkar kalapha ya ki panel of names ya ki kerteng sya ka office yung ko Lokayukta but u Lokayukta ulajit ya kita ki officer kat kum gajing sobiet jong u
Kidon ki kerteng ki balapha ngi juang ka tin phareng panel of names but yakini na pedeng gini ki kerteng boro ulo ayuta ula debjet yaki officer katkum ba recommend lane balapha da panel te kidon ki kerteng ki ba lathung thmai da ulo ayuta ka sarkar kamdon bor hamne banthung ya kini ki officer day ulok ayuta bathung ya kini ki officer but menta hakat kum kane ka order ka bathmai ka bami ka khat khandai tarik u 8000 arkulai ubunai December labo ya director inquiry da u Sri IW INTIAS walong secretary rank hak government but labo ya u Sri Chalang Ji Momin MPS kum member John Klitzer Sangma MPS kum member but ban yate lang dengan MPS kum member tekani kala long complete kat kum ka jingdong kam jong kani kalok ay ta act te namar kata ni pensyai na kaliang ka parti ba ka sarkar kalale ekabade banle kat kum bala betha hakane ka an haka act ikwa ban pensyai ru ba om shumdan haknu no ka benta ba u chief minister lane ka sarkar kala don kti ban weng yakini ki officer ndre kat kum ka rutin yakini la penkriya no ba ki day ki retired personnel but la thum sundan da ki brio ki badang tre haka sarkar menta banyakran chapang ka jing pentip lani ka news item ka bawan nagiwe ki political parties hakini ki khlets ni ki baladep halor kakam jong kap jing weng kam jong katu kat ni kinong song snong jong kejela ka jongi hadin balasha thung syakata ka Meghalaya Lok Ayokta kabahakmat tam ko bagidi bun kenmau ko longba kalok ayokta kadai kata ka body lani ka office pentri kam nakabenta ki pajba ki badon kanu ka jing mudui persya ya kanu ka jing trikam jong kinu kinong yalam pajba bat ya kalok ayokta kipat ba kidi ban kenmau bat kidi ban sungthu ba ka sarkar kamla ban muslia ya ka jing pentri kam jong kane ka kenhon lok ayokta ka lok ayokta an jong 8000 khatsaw kabala dep ban pas ban itu daka assembly ru kalapan bana pajba ba on no bran katkum ka jing penyan jong ka constitution jong kari India ya kata ka Meghalaya Lok Ayokta kani ka Lok Ayokta kadai ka constitutional body ka kanhon ka balakmi banthung hamman ki jilla katkum ki kendon an jong ki riti penyan jong kari India barok kuwait gini man sutu ban nakaliang jong ka sarkar habadon kanu ka jingdon kam ban penbena ya kita ki member jong kata ka Meghalaya Lok Ayokta ka sarkar kana tang banchupha ya ki kerteng sha u chairperson lani u chairman u bade kule jong kani ka kanhon mudui ban ka sarkar dalailu kanumla bahkan penklumar ne pen artatin
ya ka jing pentri kam jong kani ka lok ayokta ha ka jella ka jongi kumbala batha na kalyang jong ka party ha ka jing kren jong iba HM syang pliang mentan ngila sultu pahaba pi penya ya kenu ka kunhun kat kum ka constitution ki don ki an ki kendon ki bapim dei ban pen ken ne pen kluma tilalam ba hakata ka section 11 haka section 10.2 kidon kita kijing betha kumno bantung ya kita ki kle ki badon ha kita ki department boper ki badon hapo kajing pedya jong ulok ayokta bat lalap na kidaw ki bangimla bangin kren persya ba lathong da kita ki bala retire lani ki baklem tre kam sho kum ki officers haka sarkar but ya kani lalap hadin balang puli benya ya kani ka act bakalong kaba kabamday bat kabam lalong bat ka sarkar hadin bakalayo iya kata kala pentip yu ulok ayokta bat kalapha da ki panel ki batamay lani ki kerteng ki batamay hakaba ulok ayokta udon ya ka freedom lani ka jingkelut banjit ya kita ki officers ki badang tre hakakam sarkar banyan ban pentre ban pentelun ya ka lok ayokta katkum ki kendon jongkaan kadon kata ka jing sultu bakla baka sarkar kala tukla bat nakaliang ka sarkar ni ay ya kata ka assurance lani ya kata ka ktin ka batikna ya kinong sok snong patba jong ka jela Meghalaya ka sarkar kam don lenti bantuklar ya ka jing pentre kam jong kalok ayokta chairman jong kalok ayokta they all in all authority ba thung ya kita ki members jong ka committee ka jong bat ka sarkar kadon benta tang ha ka bapa iki kerteng knang ba ulok ayokta unjit napdeng kita ki kerteng ki belapha ya kita ki officers ki ban pentelun ya ka kam ka jong ka section 11 ka pen i shai badon kam ya ki officer iban tre ya ka kam ha ka jing pet jong ulok ayokta ibadang don ha ka jing tre ibala retire te hakini kisngi kita ki jing pen mi jong kita ki kenhon san perthai ki boker ki pen i ba kadon khendet ka jing sulthu bakla pat nakaliang ka sarkar gi kwa ban IAP ki nong song snong ya kani ka kula banginum tuklar ban ngimla ban omdon lenti ban tuklar ya ka jing yat de penyat ya ka lok ayokta